Ka jinga kop khwai do kha ka balap ni ai dei ba RCMle ringkat ki prolog. Ka jaka kalong ha jalan teng lengkin ka area ka bha po ka melim kapung jong iba joken kur kalang ka bha pro hais khasil district ka dor jukut kit khwai kalong lajar san spa shirweng wei khwai bat katari kon khwai kalong ha ka khatsan trik benai bispau arhajar arpoar kapor bang khwai kalong nado khandai baje men step hadu ka ar baje chiteng no phaisngi ki price hanik ski kilo ki hit bha phila ban lek khwai ki price kilo kumne boning kong unyo shipolak san 2000 ringkat kawai ka trophy ubar shipolak ringkat kawai ka trophy ubalai san lak ringkat kawai ka trophy ubasau lailak ringkat kawai ka trophy ubasan arlak ringkat kawai ka trophy nagbenta ki consolation prize kilong kumi ha group A way haru shipo kinyo mar shilak ha group B way haru san kinyo mar san 2000 ha group C way haru san kinyo mar ar 2000 ha group D way haru shipo kinyo mar 10,000 ki kendan kilong kumni porbu jaka kanong shipo je min step ha ka khatsau tarik banai shipo arhajar arpoar en bu shwa da kisi khwai lane da kisi endi lupai kitket ha kapor khatwei bije min step ringkat ustikar banbu jaka ha kapor ar bije no phaisngi lada kino ki robon ki balada banbu yer weng khwai lada kim pathit tiket en weng no ya ki ring weng khwai lane usik uba phila de banbu jaka en ai jaka song khat sau enchi hisin baladap ki price ki robon kim dei ban pentut ya gaji ko khwai do kha kaji ko khwai do kha kan long ka phaya be shakmat hakati kasni en pen khwai artle ki pung nak benda ki consolation prize en ai lang bat umedal kampen skutna dak kasni kalong kandon ru ka lucky draw nak benda ka lucky draw upayo ban ningkong unyora da kawai ka alto brand new 800 LXI ubar unyo da ka all Scorpio bat ubalai unyo da ka pisa arpo hajar ka dor tiket lucky draw kalong sauce pa tiket en sim jing tau ya barok ki jado kha laino ka se bakap omsha ban sajing bam kat bom pade ka porkwai na lord kido karim ente mai khat lai kuntal ha kan ritrik panabisho arhajar arpoar hakapor men step hakatika ski kindon ru kinong diwi kinong diknyang te prolog ban tip khamania jipang gane gaji kop khwado kha pila ban phone hi dalade hakini ki number kaba play hagani ka notice nagle ka channel ka kitbox kitu yang hi baro ki rabon kinong pai kai hatika ski mapilong kinong job bat pinlong ru ki babhabok na akini ki artli ki lucky draw kakali Scorpio tingile poer bukut ikhulai sibun tingine gudu pada fi hagawai pat kanotis jingkop khwai dokha khublai sibuna